Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 8837274267. Ban ïa tynrong lang ïa ka lyngkor kaba khia na ka bynta ban tei pynbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kum kawei na ki seng bhalang kaba don hapoh ka jylla Meghalaya, ka seng United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la nang bteng shuh shuh ban thung ïa ki shnat treikam ha kylleng. Ka seng ha ka jingïalam jong u President u Bah Charlie J Rani kum u President, mynta ka sngi ka la hiar ha Nongpoh, Ri Bhoi District, na ka bynta ban pynskhem ïa ki nongkitkam kane ka shnat treikam kaba thymmai kaba la tip kum ka UHM Nongpoh Circle. Nalor kiwei kiwei ki dkhot kiba la thaw ïa ka kynhun ban pynïasoh ïalade sha ka seng UHM ha Nongpoh, la pynskhem ïa u Bah Sparli Syngkli kum u President, u Bah Marshal Suting kum u Secretary, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam ka circle. Shuh shuh ha kane kajuh ka sngi la pynskhem ruh ïa u Bah John Frankie Rymbai kum u Ad Hoc President jong ka UHM jong ka District Ri Bhoi. Ha kane ka sngi la wan ban pynthian smai ïa ki nongkitkam jong ka seng ha Nongpoh, bad kumjuh ruh ïa u Ad Hoc President jong ka District, da u Bah Charlie J Rani, uba dei u President ka seng Seng Kmie, ha ka jingïadon lang jong u Bah Dinovat Chalam, uba dei u President jong ka West Jaintia Hills District, lem bad kiwei kiwei. Ngi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep. Ngi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep. Da ka mynsiem ba shynrang. Da ka mynsiem ba shynrang. Bad da ka mynsiem tip briew tip Blei. Da ka mynsiem tip briew tip Blei. Ngi kular ïa kaba saw kaba ki pynthymmai ki nongkitkam, naduh ba ngi la ïoh ïa ki nongkitkam kiba rim. Te ngam don ei shibun ban ong, tang kawei kaba nga kwah ban hikai ïa phi ki samla. Namar ngi na ka liang ka seng ngi ju leit sha kylleng kylleng ka Bri jong Hynñiewtrep ban ai ïa kata ka jingshngaiñ na bynta ki paid jong nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ, khamtam ha ki thaiñ khappud. Hooid, ngi ainguh ïa U Blei u la ai ïa ngi kane ka bor. Ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad u la lah ban don ryngkat bad ngi na ka por sha ka por. La don ki dkhot ki jong ngi na ka CEC kiba la leit noh na kane ka sla pyrthei, ka burom sha ka ïing ka sem ka jong ki. Wat hapdeng ka Covid la don iwei i dkhot jong ngi ba dei organizing secretary jong ka Women's Wing, i la leit noh na ka sla pyrthei na bynta kane ka, na ka jingpang khlam Covid. I dei iwei ba la trei shitrhem bha na bynta ka seng, haduh ki por ngin da leit shapoh ki border lane kino kino ki issue ki jong ka seng. Te ngi la duh, ki don katto katne kiba ym don shapoh ka seng ruh, kiba ngi nang ai khublei na ka por sha ka por. Khamtam eh wat ïa u president barim jong ka Nongpoh Circle, ngi sngewbha ban ai khublei ïa kaei ka lyngkor kaba u la kit ha kine ki snem kiba la dep. Lehse da ka jingbym lah shuh ka jong u lane ka jingbym lah shuh ka jong u ban nang bteng ïa uta u saipan ban pynïaid lynti ïa ka seng, hynrei da ka mynsiem ba shynrang u la mih shakhmat ban ong ba nai bynta noh sa u working president mynta. Te na ka liang ka jong ngi hi kum ka seng hi baroh kawei ngi la shim ïa kane ka kabu, ong noh ka kabu ksiar kaba ngin ïoh mynta ka sngi ban pynthymmai ïa phi bad iwei i kyntien nga kwah ban kren ïa phi. Bad da kynmaw kumba nga ju kren na ka por sha ka por ba wei phi rung ha ka seng bhalang, shiliang ka kjat shu paidbah, shiliang sha long. Kata balei nga sa ong kumta, namar ban ïatai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ban ïathir na bynta ka daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi da, ngim banse, ngi hap ban ïathom bad ka aiñ, ngim lah ei ei. Namar ngi la i katne tylli ki sorkar kiba la leit ki long beit ki pynlong khun jaka ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dawa ïa ka ILP haduh mynta ka sahkut. Hooid, la pass hangne napoh Meghalaya State ha u 2019. Hynrei poi ha Delhi ka sahkut, balei bym don nongtynruh? Ka dei ruh ka long kawei ka message sha ki MP ki jong ngi kiba don hapoh, kiba don hangtei hapoh Delhi, ba kin ïaleh ban tynruh lem ïa kaei ka jingdawa jong ngi ki seng bhalang kiba ngi ïaid na ka por sha ka por. Ïa kata kaba nyngkong ruh ka ILP, Inner Line Permit, kaba ngi la dawa, ngi nang ïai dawa haduh kat mynta, bad kumjuh ruh ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra jong ka riti treikam jong ka ri India. Te kaba lai na kita ki mat, ngi kum ka liang ka seng nga tharai ki la i ha ki social media, ha ki news, ba ka la don ka jingpyrshang na shapoh ki bor, na ki thaiñ East Jaintia, lyngba u nongmihkhmat jong ka East Jaintia, Bah Kyrmen Shylla, da kaba u ong ba ki briew ba nabar kin ym lah ban interfere ïa ka rel, ïa ka jingwanrah rel hapoh East Jaintia. Hooid, ngi khlem ong ba ngi interfere, hynrei ngi ong ai shuwa ka jingïada ïa ngi ïa kata ka Inner Line Permit. Ngim khang ïa kata ka jingwanrah jong phi ïa ka rel lada phi la ai ngi ka jingïada ba pura ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te tang katne kiei kiei kiba bun kiba la ïaid lynti ki khun samla ki jong ngi na ki kynhun seng bhalang bapher bapher, kiba la poi jail, kiba la poi shong along, kiba la shah sympat, kiba la shah bom, haduh ba ka met ka jong ki ka la rathai na bynta ka jingïaleh, na bynta ka jaitbynriew, na bynta ka jingïaleh ban dawa ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Te ngi na ka liang ka seng ruh ngi pyrto ïa ka sorkar ba kan ym pat kwah ban bam jakhluit ïa kano kano kata kaba ong noh ka jingwanrah na bynta ka Malade shimet. Hynrei to pyrkhat shuwa ïa ka jaitbynriew jong ngi, namar ngi nang long tang kita ki jaitbynriew kiba rit, kiba rit tam. Hooid, ha kajuh ka liang nga sngewsarong ba ngin kob ba ka jaitbynriew jong ngi ka long kata ka jaitbynriew ba kyrpang. Ngi ong ka unique community. Kaba don la ka jong ka ijot, kaba don la ka akor ka burom, kaba tip kha tip man, tip kur tip jait. Ka dei ruh ka jaitbynriew kaba don, kaba ïeng na bynta ka pateng jong ngi ba bun. Hooid, ngi i shapoh ri thor shatei, lada ngi kren jaitbynriew, don katto katne ha kine ki sngi ba la dep. Ïa phi ngan batai ïa phi ki shipai jong ngi ba ha kine ki sngi ba la dep ngi la i kita ki slip leit khrong pisa na ïew lane leit lum synñiang jong ki, ngam tip ba la shah kynnoh, la shah kynthoh ma ngi ki seng bhalang ba ngi dei tang kita ki seng kiba shu nang tang ban dawa pisa. Kawei ngan hikai ïa phi. Haba phi rung sha ka UHM, khlem hikai ïa phi ba phi leit lum pisa lane ba phi leit shna pisa. Ka dei, kam dei ka karkhana shna pisa. Hynrei ka UHM ka dei kawei na ki seng kaba ïeng radbah na bynta ka daw bah daw san jong ka jaitbynriew. O, ngi la dei ki samla rangbah, kynmaw bha haba ngi rung ha kano kano ka seng bhalang. Te kata ba ngi rung ha ka seng bhalang ka long ba ngin ïa peit lem ïa ka jynjar ka shipa jong u duk u suk jong ka state ka jong ngi, ïa ki jingjynjar ka jong ka, ki issue. Bad ngin ïaleh ruh ban teh lakam ïa lade namar ba kumba ong la u Bah Sparli, la bun bah kita ki seng mo kiba la mih kita ki receipt kiba lai kujait ba ym shim kabu. Hynrei ym dei ba ong ba na ka United Hynñiewtrep Movement ka don kum kata. Bad nga kum u ad hoc president jong ka district bad u convener, ngan ïaleh ban teh lakam ïa une u shabuk ba ki member jong ka UHM kim dei ban pynlong ka kamai jakpoh na kane ka seng, da kaba na kane ka seng, da kaba phin leit khrong pisa na kylleng kylleng ki business enterprise jong ki non-tribal lane jong ki Khasi. Ngin ym shah ba kan long kumta. Hynrei na ka liang ka seng nga kular ba ngin pynmih ïa ka policy kumno ban ïa plie lem ïa ki lad kamai kajih kiba ngi ïohi ba ka state jong ngi mynta ka la hiar palat, te ngin ïa pynleit jingmut lem. Ha kajuh ka por nga dei ruh u businessman ba la trei business mynta la 20 snem. Nga kular ba ngin leh kumta mo Bah Sparli, ba ngin teh lakam ïa ki member ki jong ngi. Phi ruh phi dei ban teh lakam ïa lade ba phim dei ban shim kabu ha kyrteng jong ka seng ban ïa khrong pisa shane shatai. Hynrei ba phin ïa pashat lem ïa ngi, bad nga kular ba ma nga bad i Bah Sparli ryngkat ryngkat ngin peit lem ïa ka jingjynjar jong ki member ha ka ïap ka im, ha ka pang ka shitom. Ngin ïa snoh kti lang, ngin ïa pyrkhat ïa ki event, ïa ki program ki ban pynmih ïa ka donation, ym dei da kaba ngin long nongkhrong. Namar ha kane ka juk ba mynta ngi la ïohi bun bah kita ki seng bhalang ki la pynpharia ïa ka jaitbynriew. Te kane ka jingrung ka jong nga ha kane ka por ka long ba ngan pynbeit kum ïa kita kiei kiei baroh bad kiba don ha ka seng ka jong ngi UHM ha kane ka por. Nga ai mynsiem ïa phi ba ngin pynplie ki lad ki kamai da kaba khuid, da kaba ngi seng ïa ki business, da kaba ngin phah wat ïa phi sha ki program jong ka sorkar ruh. Bad nga kyrpad ïa phi ba phin long discipline ha ka ktien ka thylliej, ha ka ïaid ka ïeng, bad phin ym shim kabu ha ka kyrteng jong ka UHM. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731967173.